Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. U President barim jong ka KSU, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ïathuh ba ki don 20 tylli ki mat jingdawa kiba ka KSU ka la pynsngew sha ka sorkar, hynrei na pdeng ki 20 tylli ka KSU ka la shim shuwa tang san tylli ki mat kiba ka sngew ba lada ka sorkar ka mon ka lah ban leh. Hynrei ha kaba ïadei bad ki san tylli ki mat jingdawa, u samla Lambok Starwell u la ong ba ka KSU kam pat ong ba 100 na ka 100 ki la urlong lut, hynrei haduh mynta ka dang long tang kumba 75% ei ei. Ka jingkynduh ba ka sorkar mynta sngi ka la san tylli ki mat jingdawa kaba ngi buh nyngkong tang kata ka jinglong jingman ka jingjia ki sakhi, ei la jia ba long ka public hearing namar ban shna ka Shree Cement. Ka jingmat jingdawa ka long ban scrap public hearing lane ka suspend ruh ïa u DC bad SP kiba ha katei ka district. Ha ka jingïathiar jingïatai kaba la jrong, ka sorkar ruh ka la pyni la jong ki jaw ki nongrim bad la ïa pynmandur kata jingthiar ïatai ka long ban kren noh kata ka independent committee ba inquiry ïa u jingjia. Ki ban don ki committee kin khlieh kiba long laitluid, DC, SP ban don bynta ei ruh em. Bad kita ki stakeholder jong ka jaka kin don bad ka ïaid biang pa biang. Ym dei tang ba kin hap ban tih bniah ïa jinglong jingman jingjia public hearing, hynrei ki hap kane committee kan peit ruh ïa jinglong jingman jong ka mei mariang ka jaka. Namar ki don ki kshaid, ki don ki krem, ki don ki jaka rep bad kumta ter ter. Bad lyngba kane ka fact finding committee lada lap ïano ïano kiba bakla lynti khamtam public hearing kin ngah ka jingpynshitom, kata ka long ba ka jingïakren na ka liang jong ka seng. Bad ngi la ban jur ruh ba katba kane ka fact finding committee kam pat dep ïa ka report, kita ki jingpyrshang bad kita ki jingsdang jingtrei jong ka Shree Cement dei pat sangeh, totally sangeh. Ki la ngi ngeit ba ka sorkar kan bat ka jingban lak lada ka kren mynta hangne la katba jingtrei ka ïaid shakhmat te ngi ruh ngi sa hap ïa ka kren. Te kata ka point ba nyngkong. Ka point kaba ar phi ïakren shaphang kane ka implementation shaphang ka MRSA kaba la long aiñ ruh snem 2005 te. Ngi sngewthuh ka wanrah ka amendment ha 2020 ka don ki shibun ki kynrum kynram kiba la pynlong pat ïa ka aiñ ban poi sha governor, na governor ban poi pat sha sorkar India. Hynrei na ka liang ka sorkar India ka la pan ka jingpynshai na ka sorkar jylla bad ki la sakhi ruh ha ki por ki don ruh ba leit shapoh ka jingbishar ban challenge ïa kane ka aiñ ba thaw ha 2006. Hynrei haduh kawei ka court ruh ka la shu pynkut noh kumtu ka case bad na ka liang jong ka seng kumba ngi thrang ba ngi angnud ba kita ki khyrdop ban talasi mynder ki dei ban ïeng noh, hooid ngi sngewthuh ki don haduh 18 tylli kita ki khyrdop ba la pyndak ha ka aiñ jong 2006. Hynrei kaei ba ngi kwah ban ong ka long ngi sngewthuh ngi lehse kin ym lah ban shna shna baroh khoit, hynrei ngi kwah ba kito kiba long top priority ki jaka ka sorkar dei ban sdang mar mar. 2019 ka sakhi ka sorkar ka leit khap ribbon ha Umling. Ka wan noh ka khlam covid ka la noh jaka check itu virus. Khyndiat hadien mynta u snem ngi la mut pynïeng da ka food court ka seng ka leit pynsangeh. Te ka jingïakren mynta ka sngi na ka liang u CM la kular bad kubur ba ïa ka kynthei Umling sdang noh mar mar bad kan sa don ruh ka joint inspection ïa ki jaka ban ïa peit bniah khnang ba ïa kata ka khyrdop ban talasi ban check mynder kan sdang noh hangtei na Umling bad khamtam ruh hangtei Rata Shira hangtei hapoh East Jaintia District. Ki don ki jingwit jingwat ha liang jong ka khyndew ka shyiap. Hooid mynshuwa la dep identify ki jaka hynrei ki don ki, ka dei ka bri jong ki kwai ki tympew, ki trai jaka ki mashu, mynta la pyrshang ban wad kawei. Ïa kane ruh ki la buh la kumno kumno, saw bnai saw bnai ki pyndep noh ban wad ban ïoh ka jaka. Hynrei kaba hangtei Umling ba don lypa ka mut ba la kumno kumno hapoh ar bnai ngi khmih lynti ba kane ka khyrdop kan ïeng noh kum ka ïeng ha ki por ba sdang. Ka jingstad jong government namar ka aiñ la kdew, hap don hi na ka liang police department, hap don hi na ka liang jong ki labour, hap don hi na ka liang jong tourism, hap don ruh na ka liang jong education, kiba involve lang ha jaka khnang ba ka pynstet ka jingkitkam. Kita ki bynta kiba na ka liang jong ka jingïakren ta ka sngi kaba ka sorkar ka la kubur ïa kiei kiba na ka liang jong ka seng ka la dawa. Nongbylla kaba wanrah ka long aiñ snem 2020. Ha ka jingpur haba ngi pule ïa ka aiñ ngi i ba dang synjor ka dang tlot palat. Te kaei ba ngi pynlong ïa jingmut sorkar te por ka long ka dei ban khlong ïa kita ki kyndon na ka work permit ban pyrsad ha kane ka aiñ ba thymmai 2020 khnang ka nang pynpaw shuh. Kata ka long ka police verification, nangta dei ka jing penalty ïa kiba pynkheiñ ïa kane. Te ha katu ka por ka la pass ka cabinet bad ka la phah sha governor. Te governor u don hi kine ki jingkylli halor kane ka penalty bad khamtam ïa ka clarification. Hynrei na ka liang jong ka sorkar ka nang pynjanai shuh bad ïa kane la kular bad la nang pynbha shuh, ka cabinet la pass da kata ka sngi bad la kular ba naduh hapoh 15 sngi kane aiñ ka treikam pura noh. Bad khnang ba kita ki bar jylla kiba wan rung shane man ka por, khlem ki kot ki sla biang, khlem kata ka don kata ka track record jong ka briew wan na ka jylla u don tak sniew na ka jylla, ne shu wan laitluid lait shane, kin ym ïoh lad shuh ban ïa laitluid lait lad. Namar ngi shu sakhi barabor, haba kine ki nongtrei bar jylla ngim tip wan ka dur sngi jong ki nongtrei ba trei bylla sngi ha ka jylla jong ngi, hynrei teng teng ïoh se ki pynlong pat ïa ka ban rieh tngen tang ban phet rieh na ka kti jong ki pulit na ka jylla ki wan ba ki shah thong lehse. Namar kynmaw katu kaba jia ha Umsohsun. Leh tang u por u briew. Ynda la wad ka story report jong u briew, wat don case lypa sha kawei ka jaka. Te kum kita ki jingjia ngi sa pynbor ïa ka sorkar ba ka dei pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki existing law ba don lypa, ba nang pynjanai ban pyntreikam shuh. Nalor kine ki khyrdop ba don, nalor kine ki aiñ shaphang ki labour kumjuh, khnang ba kan long double check ïa ki briew ban don hapoh ka jylla jong ngi ba kin ym ïoh rung lait lad kat kaba ki mut. Ka bynta kaba saw, kaba dei kane ka issue jong kane ka, ngi sngewthuh ba ka dei ka central subject, hynrei ha kito ki por la pynlong jingïakhih bad ka liang jong ka sorkar jylla ka la intervene kito ki por ban kular ban don ka joint delegation ban ïakren bad sorkar India. Hynrei kane ka dang pynlingsah ka jingkylliang ki myntri sorkar jong ka kot ka khiah na uwei sha uwei. Te na liang jong ka seng ngim sngewtynnat shongthait bad na liang u Syiem ba ong ba ïa kajuh ka memorandum da ka dorkhas jong ka KSU u la pynpoi ha kti jong uta union mynta ba dei peit ïa ka kot ka khiah. Bad ka sorkar jylla ruh ka la kular ban tyn lynti ïa ka seng baroh kawei ban pynïoh appointment ban na ka liang ka seng ka ïoh ka ïakren direct bad u minister concern ba dei bad ka issue jong NEIGRIHMS. Namar ki bun ki jyrwit jyrwat jong ka hapoh NEIGRIHMS kaba ngi ïohi na ka por sha por, ngi ïohsngew na ka por sha por bad ngi kwah ba hangtei ka long noh kaba ïaid beit ïaid ryntih. Te ba ïadei bad kine ki, ka jing kata ka transparent ha ka rukom thungkam thungjam kaba ka seng ka ju kren na ka por sha ka por, ym tang ha MPSC bad ki JSC ba bun hi kiba ngi ju ïakren. Ngi la pynsngew ba ïa ki personal interview na bynta ka grade B and C, ka dei ruh ka D, dei pynduh noh. Hynrei na ka liang jong ka sorkar ka la pynthikna ba ïa ka C and D la pyndam. Ka don tang ïa ka B khyndiat ba ki ong don kiba long complication, hap ban examine. Te ngi khmih lynti ba ka sorkar kan leh ïa kiei ba donkam tam bad khamtam ka jingkhuid jingsuba ha ka thungkam thungjam ha kano kano ka long ba khuid suba. Ngan shu pynkynmaw, te ha 2024 ba ka liang jong ka sorkar ka la thaw ïa ka reform committee ba la khmih da Bah Frederick Kharkongor ban pynbha shuh jingtreikam jong ka MPSC. Ngi la ai ki jingai jingmut na ka liang jong ka seng bad nga ïohi ruh la shim jingai jingmut jong ki riewpohkhmat jong ka jylla, ki stakeholder. Bad kata kajuh ka committee ka la submit sha government bad ki don katto tylli kiba ka MPSC ka la pyntreikam. Bad ngi dang pan detail, ka phah detail shuh ka committee ka la phah sha government khnang ba ngin ïoh pynjanai shuh. Hynrei kumba ka long, kita ki don ki bynta kiba ka seng ka la ai jingmut na ka pynbha ka MPSC, ki la rung kata ka thup ban pynjanai shuh shuh. Bad ki don ki bun ki jyrwat jyrwat sngewthuh ba tang khuh ba ka aiñ kam dei kaba suk, hynrei ïa lehse kat dang mih ki sngi kan don ki jingkylla. Bad kita ki bynta kiba ngi hap pynkylla na ka por sha por khnang ba kata ka jingangnud ka jingthrang na ka liang jong ka seng bad ym dei tang jong ka KSU, jong ba bun balang kita ki jingrung jingkhang dien, kita jingïashim pisa na itai, tang ba don ithuh ki MLA, tang ithuh officer ki ïoh kam, nga sngew ba kan dei ban dup ban dam noh. Dei tang kita ba dei hok ban ïoh, ai kan ïoh lada dei mano mano, ngim don kano kano ka jingkhot ïoh mynsiem, hynrei kaei ba ngi ïeng ka nongrim ka long ka thungkam thungjam hapoh ka jylla, ha baroh ka department ka dei ba long transparent. Kam pat dei lehse nga lah ban ong, kam pat long 100%, hynrei jan 70% ei ka la kita ki jingangnud jong ka na liang jong ka seng baroh kawei ki la urlong, bad ki dang don katto katne ki bynta ba long very technical, ki tang khap tang khuh ka aiñ. Na ka liang jong ka seng ruh ngi hap ban shong, kam dei bam dei kaba suk, kumba nga ong, khamtam MPC ruh ïoh se ki dang don ki bynta kiba ngi hap ïa pynbha, ka jingkylla jong ka por, kum kita kiei baroh ngi hap leh homework, khnang ba kano kano ka bynta kaba ngi thmu ngi sdang ka long kaba seisoh bad kaba ngi khmih lynti kaba wanrah ka jingkhuid jingsuba junom la junom hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngam ong ba ngi la hun 100 na ka 100, hynrei kumba ong 70% kita ki mat jingdawa jingkong bad jingangnud jong ka KSU ki la urlong, bad kumba kren nyngkong mynne ba ki dang don ki lehse kita ba long very technical, kiba na ka liang ki CEC ba mynta ki sa shong pyrkhat ba bad kumno ban pynjanai shuh ïa ki bynta kiba don jingsoh kordor hangne hangta. Ka jingkren jong ka na liang jong ka seng ka ong ba la baroh kine ki mat jingdawa kim urlong. Hynrei kumba kren mynne jan baroh ïa la urlong, la long sha la poi sha ka thong. Te ngin ym ong ba ngi la pyndam ïa jingkhih, hynrei temporary suspension. Ngi nang work out shuh shuh kita ki bynta kiba ngi tang soh kordor, kaba ngi hap nang pynbha pynjanai shuh ïa kita ki mat jingdawa ngi la buh khmat jong ka sorkar. 20 tylli ki mat jingdawa. Te ka liang ka CEC ba thymmai ka shem tang ki san tylli kiba ngi ïohi ba ka sorkar ka lah ban leh namar ba. Hynrei kitu ki 15 tylli kiba dang sah, ngi ïohi dang don bun ki bynta kiba hap ban ïathir ïatai. Te na ka liang jong ka ngi la kren shai mynta ka sngi sorkar ka long ba kane ka dialogue process kam dei ban kut mynta ka sngi. Ha kine ki sngi ban wan ngin sa nang communicate, ngin sa ïakynduh ban teng biang ban ïakren sha kine ki 15 tylli ki point kiba dang sah. Khnang ba ngin ïa peit kino ki bynta kiba sorkar ka lah ban leh kyrkieh noh bad kino ki bynta kiba ka sorkar ka dang pan por ban ïathir ban ïatai. Oh, ha, Pitri Solar. Naduh ne khai di khon. Bei la tong shuwa nga ka dia pa ki sngi la chit ko. Ile mem yor ain kini khon me. Pai u pun class 10 u shong. Tang ka college stage nem yo. Le me stage nem le tang u kon bukan. Ti tu. Oh, this time. Tipin ai wan ai bam sni ai bam sni ai te. Lo pacho. Families to that bills. Bye. For a Hau yu snem, u poi ha khmat do, u te to u chan bor ryngkhlem. Bei, pa, pass, ïa first division ah. Oh, bei. Congratulations, Khon. Thank you, bei.